Hello baroh, kumno phi long? Nga ngeit phi don hapdeng ka met kaba shait kaba khlaiñ. La slem bha ki por dei. Ngim ïoh shuh ban ïakynduh, bad ngam ïoh shuh ban pynmih phi kum kine ki videos. Te ha kane ka por, nga ïoh kawei ka idea thymmai, kaba kumno phin kamai pisa lyngba u Amazon. Bun ngut na pdeng jong ngi ngi sngewtynnat ban online, ban order, ban phah tiar na u Amazon. Tang ba ngim tip pat kumno ba ngin kamai pisa lyngba kaba ngi thied tiar kumto na u Amazon, lyngba ba ngi online. Te ha kane ka videos ngan hikai phi kumno phin kamai pisa na u Amazon. Te peit haduh ban kut kane videos, phin ïoh ei ei lyngba kane ka video. So, ïa ngin ïaid shaphrang. Te ynda la mih kumne, ki bym pat dep download ïa u Amazon, sngewbha download na poh Play Store. Kiba la dep, ïaid beit direct ha u Amazon. Click Amazon. Hadien ba phi dep click ha u Amazon, te kan paw kumne. Te ynda la mih kumne, ïaid ha menu. Ynda ïaid menu, kane phi i deals and saving, click hangto. Te ïaid hangne, ne. Kane ka clearance store, click hangto. Kan paw kumne. Te ynda la paw kumne, peit. Haduh 15,000 tylli ki tiar, ki jait tiar phi lah ban ïoh offer. Haduh 70%. Te nga ngeit phi phylla balei shiphang da kawei, shiphang da kawei. Kam paw re lada phi leh screen record. Namar balei kim ailad re. Te hynrei nga namar jong phi nga kloi ban shim na ka phone kumne. Te click hangto collect now. Ïa kato ka save extra, click hangto collect now. Te ynda phi la click hangto collect now em, te shibun kan paw. Te ki paralok baieit, kane ka dei ka lad shisha ba phin kamai pisa. Te click hangto mynta, phin ïohi kan paw. Hooid, hooid, kumne, kan paw kumne, lada phi click hangto collect now. Peit. Te peit kin mih shibun ki tiar kito, kito, peit. Peit. Yes. Katba nang heh ka dor jong ki tiar, kata nang heh ka jingïoh jong phi. Te phin collect, ïa te collect coupon, collect coupon kumto kan. Te peit, peit te headphone to. Nga la dep haduh 40% phin ïoh to wei headphone. Phin ïoh offer. Te lada phi peit, lada phi peit em, long ruh kumta, peit 937 ka dor jong u. Lada thied kan, khlem collect ïa kato ka coupon, 937. Te peit ynda nga la dep click hangto, peit ynda nga la dep click, peit 937. Tang ba la minus noh na ka coupon, 374. Pyrkhat paralok, 374 phi save ei. Ym dei sha ka lad kamai ïa nga ïa phi. Te ka dei sha ka lad kamai ïa nga ïa phi. Peit. Haduh phin ïoh ban thied sa tang 562 tyngka une u headphone. Na ka 900. Ish, dei ka jingbest. Te peit ngan pyni shuh ïa phi sha kiwei pat, da kiwei pat ki tiar kiba nang heh dor shuh shuh. Phin ïohi. Peit. Mynta ngan click hangne. Kane ruh haduh 40%. Peit ngan her kham shatrai. Te peit ngan check mo. Te ngan check, ngan check peit baroh ki bun bha. Ki bun ki tiar, kiba rem ba rem. Ki tiar ki don shibun baroh khoit. Te une. New earbuds, new Bluetooth mo, wireless Bluetooth. Peit ngan click. Dei une. Hooid, ngan click hangto, nga collect shuwa ïa kato ka coupon. Hadien nga dep collect, ka mih ka paw kumne. Te kam pat long ruh kumto, ka sap ïaid sharum. Hooid, shawah. Hooid, kham shatrai, hooid. Te peit kato, 7441. 7441, peit. Tang ba nga la click ka coupon, sa tang 4224. Paralok. Wow, wow, wow. Woohoo. 2816 tyngka phi ïoh save. Naei ngin ïoh kat kane, paralok. Tang kumto phin click ban, tang ban collect coupon phi ïoh kat kane. Ym dei ka suk shisha ban kamai shisha. Lada phi pyrshang em, pyrshang, ka dei shisha. Ym dei ba nga shu kwah ban pyni kumne ïa phi ban heh views ban ïoh. Ka dei shisha, nga la pyrshang ta ka daw. Te nga ngeit phi la ïoh ei ei. Te wat ym klet ban subscribe, ban share, ban like, kumba ka jingai mynsiem jong phi ïa nga, Bad ngan nang pynmih shuh shuh kum kine ki videos. Kumno ba phin kamai pisa online. Bad ngan hikai shuh shuh ïa phi ki idea kumno phin tip shaphang kine ki technology kiba dei mynta ha kane ka generation jong ngi. Te ha, subscribe noh mynta. Nga ngeit phi la ïoh ei ei na kato ka video. Te kum ka jingkyrshan jong phi ïa nga, sngewbha share lem sha kiwei, subscribe ïa kane ka channel. Ba phin nang ïoh shibun ki videos kum kine, ngan hikai phi kumno ban kamai pisa, ngan hikai phi shibun ki jingtip, ki idea lyngba kine ki technology kaba ngi ïoh mynta. Te khublei shibun.